Peit say hi. Ka nang kren seh. Te bri nang re say hi. Hi. Li ak kan li kali shim ba. Ka la sngew ni ka blang phi dei. Oh, stabi, oi rang ashu. Ye pik nui pus pynkoh. Ni ngan sing shong da u ni ma. Oh, to sing, to sing. To slap ang mene shane. Slap. Chi lok chi bet. Oh, ni ka blang ngat pui pi. Ni ka reng tu ka da jrong bam, bam ro da bam bang. Hap pynthot bidi ki. Kat ni ka phrang pe tu bi hap pynthot bidi ki ni ki ong bam ki bu. Ki bu thing, bu thing pui. Ka bam bidi ki ni. Oh. Kini kini bam eh. Bam shano kanui. Kanui nongsor. Standard. Ka dei ka. Sa cha sor kyndong tabi kanui. Ha ka standard, ha ka sa cha khlaw. Kat i kop kanui. Hi ban sngai namar la bam bang namar. Kini ki khun. Oh, ki khun sa ki tau. Ah, ni ki sngai. Peit, peit, peit bi tau barit. Tau wei u. Bias. U jla. Jla. Tai kyrteng tu. Ah, ka kyrteng tu bi. Buda bu.